Halo para pengai, bat ki dia viewers tiba dumpan Islam show ipi menta kan ai kawai kan jing hikai kawai dai bat ka jing long nong yalam lada pi kwa baka jing syakri jampi kan long ka ba khlan kan long ba blai bala syam hun khmat blai kan long ka ba dan boran ipi bat kani kala ban apply ne bakala ban penan kamru wat hakiwe jong ka jing long nong yalam bakata para bungai kadai ka jingim ka bakhut ka jingim ka bakhut karan kambai kani para bungai pen ublei utrang bha ban indan ya ka jingim ka bakhut ba dakani la da philap ya kani papidan ka jing syakri jampi ba ublei un satrai de ublei da pet than ya ka jingbun pat ublei da pet than ya ka jingbun pat ndrei upet ya ka quality ka dan kambhabat ba phile ekani phin salap ba ka jing syakri ka pi kanang yar bat kan scam bat kan yai ne ru bat ka pen so bhai yu blai pi ublei ubangi mane ude ublei ubakhut na kata kadau sapa yu Jesus Christ ban le umno ban pen khut ya kapop mdei ban pen song sa i ha kapop hang ni ngim pat kran syapang ka jing janai amdan ubri manu ba janai Henry ngiabe sya kata jing jana Jesus Christ hukum wong tulang pi ba khut kum ukpa jong pi ulong ba khut hukum wong tulang pi ba janai kum ba ukpa jong pi ulong ba janai ma mot bidei ban be sya ka jing janai tingin ya sedang sana kan ifat nak duk jutang ka barim ni dapat haka kitab Leviticus wong nu wong anda kum tahu nada bat wa abihu ki khun u aran kila shem ya nak khiu thang jing ubi bat kila bu ding haki bat kila bu halor kata ka jing ubi thang bat kila kanya aingu ahmad utrai daka ding khala ya ka ba shem la hukum yaki bat ka ding kala me no ahmad utrai bat kala thang yaki bat kila ya ahmad utrai di Moses ulang hau aran kani ya ka ba utrai lakran udaang an pen kentang yang ha kita kibawan hajan jong apa ulah hukum wong no tiu Moses laong hau aran kani ka ba utrai ulah keren urang an pen kentang yang ha kita kibawan hajan jong pat an pendan buram yang hakmat upat lang baro u aran tiu ulah sangap i u blai kai kani ka ba kiwan thang kani ka ding khla ka dai ka ding ka bam khut ka dai bakini ki u aran ba nadap ba hukim im ka jing im ka ba khut gila ngau jan palat bu blai am kila syusyem ya kajik namar kini khun jong aran kini balik ya kajing syakri bat kini nong yalam on pi kila syim sting ya kajing khut jong blai bat syira thang ding klam da perkhat ba bat ka jing bitar blai klame bat kila yap bat ublai ulah maham do ni wong kadai ya kita kibawan hajan jong ban pen kentang khut no ban pen kentang kebuang tiu Moses long hau aran kani ka bau trai lakran do an pen kentang yang ha kita kibawan hajan jonga bat an pendan buram yang ha khmat upai lang baro u aran tu lasnap i kadan kambai kinong yalam bakit im ka jing im ka bakhu lada ka jing syakri la pi manga ma pi mo la ne pi kum kinong yalam pim ket khiai ka ne ka jing khu kan talat ba ka jing syakri jong pi kam syong ka jing bun pat kan le yun daya bun pat la dau tu babun pi umpat lanjut nak apa umpat lanjut ka telat ka pejak jing syakri kam dan bor ring ong pi cek bai ka ni ladang im ka kam tam kinong yalam lak jit pi ban long kinong yalam ban im kata ka jim ka bakhut ka bapen kentang mau pa hapo u pai uni ublei jo ka jutang ka barem udei ru ublei uba menta jo ka jutang ka batmai udei ublei uba kendrai ka jing iet ka jing sebut ha ka ju opor de ublei uba khut bat ublei uba bitar right ka jing bishar kan sawan tong ni puli na ka siti shinong room kal nong ba ar khat balai kong hanrei memot ya kani a ubriu meu ba bishar ki ba yaile kat ya kita ki eru bat haba mele hi ya kita ki ju ba me menyo lat no na kata ka jing penrem ka jong ublei ni menyo ben ya ka jing kendrai ka jing sebun bat ka jing yaisha bat ka jing syak islam ru ka jong klam da perkhat satya ba kata ka jing sebun ka jong ublei ka thau yalam yami sya ka jing kala ka bomot hanrei kat bakum kata ka jing long ka jong mi bat ka donut bam kala bomot me yai kan show yala di ka jing bitar
ya ka ba akhir ka sengi ka jing bitar bat ka jing penpau ya ka jing bisar ka hak jong u blai uban ai nong ha wei pa wei ubriu kat bakum ki jing le jong u ita kan ki bada ka jing le minat ha ka bale ba ki wat sliang le ka jing long buram ba ya ka jing buram bat ya ka jing bam yap un ai ka jing em bam jukut boleh uang kham tam kini ki bakran inma ki balong hakmat ki bada ki leaders ong pikiran ya ka jing kala ka bomot ladang ikran ya ka jing kala ka bomot ki wei ikran ya ka jing khu hatung i chat em bang em ne em shisha ka ta ka jing em ka bakhu wala dang em sha ka jing em ka bakhu orang pi ka jing syakri kan long ka badan bor di kumno bang idio ya ka jing em ka bakhu ni hap kran ya ka jing shisha bang dan kamban kala ka bomot ni ki pop bun sin ngim yalap shu yalap tang ya ka jing ai nyalap ka jing ai ong si ong ngadai si deu nong pop ngadai si deu nong pop ngadai si deu nong pop bat pi ai jaka ya sultan ka ktin jong blai ka ong ya kita ki balak pen khut la khat iki ki rukhut kim pat janai ho kim pat janai re la khat iki ki rukhut la pen kentang lada kamta bale yu jisu kristus wan syayap ka ding nakal bari lada ka jing syayap jong jisu kristus kalong ka batlat ka ta temut kamla kan ban pen khut ya ka pop Nrei nama bau Jesus Christ ublei shimla benut yu kun ban pak yu syaka pertai ban pak sya yu pertai ban syak sanar ban penmi la jong asnam ban pak ila jong jing im dan tak asnam jong kala ban pen khut pop ndei tang bakan cuma ndei ka pen khut yi pop bang briu sedang ban im no ka jing im ka batmai sedang ban kelan ka jing im bat ka dei kini ki leaders ba kin im ka jing im ka khut tekum no kin im ka jing im khut ka lada ki leaders ki mi jing bukhut ya la dia syah kin sedang haka jing duai ka bari haka jaka ka bari kumnong iem hatu ka khutnya am ka ega bang ipat hatu ki videos ki bang ipat ki ktien ki bang ikran ki ega bang ile ki khutnya ublei i kata balada pi khut yang di pin sayalam no ya kita ki ban syakri lang ba pin kran ya ka ju jing khut bat sukhan man ta ki adan sipau na arpong wat ki bay syakri lang pala da pm khut ku munong yalam pinom syap tiang ban keran ka jing khut ban keran ka jing kala ka bomot ka basisha badai hang ni ba pia penmlien ru ya ka jing pla pop ba ya ka situ jakob nang basan khat ba khat riwang tu ya pla parlok hi ya kita jing palat jong fi bai ka jing duai ubahap kala sibut kamot no pinya plan i pop pinya duai wei Pi minuman saya jing sang bat kapop ban buri. Hot ya ubri ubam pat kala ka bomot kan pi. Udan kam ban wan jing sang ba ki bri ki jong ulai kin yo ban sngap ya ka ka bon pla bat in ya penduai lang ya penbe ki men sim baman un lat lut ni ki pop. Pi un lat lut ni ki pop bat haba la yo sat na snam jong Jesus Christ la yo ban lech ka jong jing baptis la yo pediam yo men sim ba khut nak tak ukut no nak tak kan uteriu mensim jong blei ngam kran ye gini ki bampat kalang mot ki bambe kha ndrei ki balak kha arsien pat ki balak kha arsien ki dei ban kran ye jing sha ban em ga ta jing em ka khut kham tam ki nong ya lambat dei ta bagi kran ka pop kam yo shong namar bangi dei tang ki briu ni dang long ha do pi usut tan wele pan pen shoi ndrei da dan lang ha jeli kamai lai ka pi dan tang khandet ru ba pi kran ya ta jing em khut ka khut sha ka ba pen semua bahaya Malaysia. Mereka bersyukuran dan disentur kebelang praktikal sana ki jing bisni jing pihun ke jing khut ka kran ta ke jing arsap ki ai pihak kran ta lam kadan ka habakawan pihak syakri lang ha jing khut kumno ublei usyam semua bah ublei usyam semua kan uben sim khut wan ka present jo ublei kawan ka ding kawan wat pi wat la pi dan tang khandet ru karham ndrei la da pi bun makna lada pibun makna pimia kran biar jing khut pimia kran jing plak pop em itu jing em ki bari ki ba mo ki ba pen so si you blay on pi ka ding jong blay kam yo menteri ka ding jong blay kam yo menteri te kadang ong kran syai kan dia ba lada sedang ni kan hun baret ru penlien bahai kan ka jing em ka ba khut ban kran ni ka jing sisa ban em khut nyamar blay trei syong ha jaka ka ba khut kwa ban pen kentang yang tak palang kamat ka jong Jesus Christ ru ka ban kawan kawan sa syarang no kadai ka bau pen kentang dah ka dah ka ketien berko bau pen khut ka bau pen yang ka kum ka balang ka ba klem thok dia tong ni pet nak city ayu nak city pol city pol siki Ephesus
kalnong ka bastan kat ka ba arpun riupan ba unyo penkut yaka haba usat da ka jiksat ka da ka tin ba unyo penyang yaka hakmat haladehi ka balang ka badan buram ka bamdan ka bathok bria lani ka basti lani ka ai ka bakum kita handai bakan long ka bakhut bat ka bakhlam jing duna hi ublai khat ni sya ka jing khut dai buang bangin syong sa tu mdai ban yalap ya ka tu grace gospel ka bang ka jing ai jong ublai sakut ka pa ublai bukan dah tak ada ka jing bam kau ai trai ya bam kum no ya bam bangi buram ya kamat jong Jesus Christ gi bam dem dah ka jing khut dah ta bu ublai upan khia itu bapang dah ta baka bor jong ublai kawan pi ni syak tiang badle habari ladang hidan ka jing khut matang kran syai pi pet keno ka jing syakri ni mdai banga bed ngam kran ya no ka kran ya ka jing syama ta pile ka ni pin isha lada pijit kum no ya gitu ki worship leader safi lada ki worship leader safi ki ba ki worship ti pi ai la tang ba unang ban roi tang ba udan ka sap ban roi pi kam church ba ka jing khut joki let's see ki dang ki banak samla ki alang samla bat kidang yayat aurea sinistai kidang yang pet igi film jakhlia bat hang tu hiru sandin wan ban rwai ban yalam respect ka worship ka diga basisha ka worship ka jiksha bu bleu pediang syabat lada piaile kini ki pop pilet worship leader bidang sakut haka pornografi bidang sakut haka jipet film jakhlia bidang sakut ban im aurea bi samla jang fi bat utu nong yalam check ba pilet ai ban worship song pi hatu bleu so ba pilong tek komba unada pat abihu kitang ni kading khala bat kim sempan kentang yang di pi ban let chublei kadi ka jaka ka kentang ini ban yet yang di man kasih di ban penkut ngam ong bangila janai handrai ngi ai be ta jing dana handrai ngi yet shan em gidan shan em ka jing duai tu worship leader udan shan em ka jing duai ka bari udan shan em ka penkut yang di neu em huri huran ka dan kam bai ka ni ada pimdan ka jing em ka bakhut ka jing syakri kala ban bun pat re kamdan kabor kim jaki kamba re da pi em sha ba bidan kini ki leaders ki ba kuk em khut bat kini ki ba ya but lang ru ki but ya kata ju kum bau pol wang penbut yang aku bang penbut yo kres pi u pol em ka jing em ka bakhut ka ba shida ka ba shisur ka ba bet bat la dau tu leader na wang ru wang but yang aku bang but yo Jesus ka ba bot la da uru em sha kata ka jing em ka bakhut akhtir ka telit ki jing ba perkat ka jing em ka jing duai ka bari ba kitu ki nang ya but ru kin but ya kin but ya Jesus Christ pi kin but kin em ka jing em ko pen i kin ja ki kamba kan dan ka jing be ksut kin pha wan duai kitu ki ba be ba pang ksut kin ya okhya pi ki ba pang ya okhya bat deh ni ka dan kamba bat wat kerki bahkan kan roi ka jing syakri dapi kerki bahkan syurai ka jing syakri tang babun beri wat pi kam chat bahai ki beri bawan lam pi bat kran ya ka jing kelamut dan harta katlan raila dapi la bil halo kan nong rem jong Jesus Christ ba tu pin long bajana kum bu pa jang bajana mat pi kran syar jing sya pi chat sya pi dakali kum u nong yalam pi dakali ai para pi la lut em ni ka pop pihak manut teman kali kata pidang dan em di pop ki bari ai ada dah jing it ndai bang bisar bat untuk beri wang hoi nadang dan pi tingin ong tong ni duai plano ni duai ni dumap ni be tingin simbaman tidak ada dapat ka arsi untuk ni penbaptis un pediang ni mensim khut bat nangta ni check ti bai kan ni ka apply ndai tang yu leader ai ya ki ba kinong ayu ka apply kam tam leader bagi tu ki para banget tu ki ban tip bau tu leader dan ka jing khut pi lada pimdan ka jing khut yang pin pawet ka ding ka numdan pinum la ban duai pinum la ban be mensim mamat ka jing khut ka dai am tang tak ka sedang nak do do kasedang ni jing perkat kasedang bat ka jing em ka basyawar ka pam pa pidan sisa ka ikhtiar tak kata pi slow bahkan ni ka jing kan jang ar kadan ka ikhtiar bat ka bor bat ha bakadan ka ikhtiar bat ka bor ka pen ki evi balai badan ki beri ki bitar namar balai la kadang dan ka jing dum hakiam ha bang kran ni ka jing khut ki sa me bas ngau hak me ba kum nium tai namar balai ka tu ka jing dum haki ka sya khan ra bang kran da ka jing sya ngam ong ni bangala janai para ngai smok thu ta bau janai de tang ublei mo ring akren ni bau ublei usau bha bangin em ba khut la u Jesus Christ syayap le yu ka jadi prakal beri ladang hidang sakut akar ka pop tang ini puli na ka sitina unong room tapi ong bang ngakren chaka ban ngakren de jing sisa
hakanu kanu ka jeli ru hakas san hima hakas san sima la dadan ki nong yalam ki ba khut dai bot ka jela me kala jungi ru kan khalan sisa lani wat ki ki no ki ngalak ban ong ki sang balang lada ki nong yalam sha ki de ki im jing im ka ba khut ka bam im de ka ba sme kam dan kanu ka jingkerni ya imo ka jingkerni ka jing im ka ba jak khalian akran ni da ka jing it de kita akan ki de ki nong yalam ki ba sha mau la ka san hima sima la ki san malam ki dan ki briu syakiba im ka jing im ka khu ki bam im aurea ki bam im ka kelim ki bam thok ki bam syukur ki bam tu ki bam tim ki badan ka jing bat syam ka ktin thlit bo ki ba it yo blai dai ngat ngan ka jelam ka la jungi kan unum dan balak man yo namar u blai u traite wi kan ni kam kran tang ka jing syakri blai ka kran hadu ka im lang sa lang ka kran wat hadu krishnong thau ka kran ru wat hadu ka san hima sima lada gidan ki leaders ki ba khut shisha no film dai tang ba syuk pana na ka ktin lagi ba khut sha ki ba tengah ka jela na jungi kan long ka ba krem dan balak manu ban unong shun kinu shun ki bor jong paman kinu mlak ban pen thok bria ni dai ban ta ba kam dan syuk ka leadership ka ba khut ka ba jersey ka jela ki kimi ki par ki em syuk ka jing im ba khut dengan jersey nong fi ka sami kini ki trucks kami kini ki ai ba yo ka bor jing dom rei la sedang no ban im jing im khut ni sedang ban duai ni sedang ban penbe mit simbaman kini ki ba syate syaku ma rock sa kiat ru ni sedang ban yalap ya gospel ni penbe ki mit simbaman ni pen baptis ki khut kan fi kan khut ka jelamai khalia ka sedang shoni jeli bare sedang shoni yeng la da ukpa hayeng uem upet film jakhlia ti khun khata te kin rei da em ka jing em ka ba khut ka bam dan jing syutiam kan dan syaka bor kan fi tengah sedang nak yeng ka sam sedang nak jing syakri blai ka sedang nak step malang ki kinu ki ngalak man ong ru hakai balang pin i shau blai trai pin syam so bang ti to ngi dia dua yu blai un sei no ita kinong yalam ki ba em shisha ka jing em ka ba khut ki ba nut ban kran sha persya ya ka pop ki ba mle ran no pi namar ba blai la pen khut ki namar pi ki dan shisha ka jing tmu ka ban pen khut dai katakan khut ke belang salam kari jungi kan yu oyuru ora blai wong nak ecclesiastes ma wong la daka ki beri jonga ki bala jit mau pat lang jonga ki kelah rumut ma ngan pen khia ki kan ka jing khia kari ma tangam dan ka jing khia na margin buram ti u blai ni buram ti ki leaders ki buram ti ki syam ya kam jong blai ki worship leaders ki ba yalap na pulpit ki ba inga kran sha jing sha kam dan te kumnu kan u babut lai un yo bor ladang kam im ka jing im khu babut lai kumnu yo bor ha takadam kadang kam shisha paro chronicle dai ecclesiastes ki chronicle ma ka bakaran sepang ka jingkut ka bakaran sepang bakit kala ka momot ha pen chronicle nyau khat saw wang la da ki bri jonga ya ki bala khat na ka kerteng jonga kin penrit ya ladi bat kin duai pen bat kin wat ya ka khawat jonga bat kin phaino na ki lenti baman jongki kum ta tingan sngau na benang bat ngan mak bigi pop joki bat ngan pen khia ai kari jongki bat ngan pen khia ai kari jongki pi kwa ai kari jongi ban pen khia kam dei ka spa pho ki man toy ra la dadan ka spa ka pho ka kadang jot manong nang yo trei bang man lai halor ka jingi spa an re la dadan ki briu la dadan ki nong yalam haka san hima simaru ki ba it sisa yu blai ki ba em sisa ka ta ka jing em mata kala dei sisa bo blai un sei ba haka em lang sa lang haki shnong ki thao haki sen balang haki shnong ki thao bo blai un sei ba ki briu ki ba khut ki ba dan sha ka bo ben no pinong jit na kanu ka niam na kanu kompet ya ki ba em ya ka jingbat kan tapi yo yu leader tau boleh utau yo sngau no boleh but you moses kan oi fi moses kum no em ga jing em ba khu ta dau boleh jit pelat ya ka yu pi ki hab dan de kini ki hab dan kini ki bakran ka jing shisha kan du kan download ka sniu ka sme kan oi fi ba kitu ki ba em ga jing em ba khu kim tieng de kim sha tieng de ban kan jing sha kim sha tieng ban ya pru
mar kitip bala de kiyap la da kaja kanu ru o blay ula ba khli men sim ki bat kin poi sim kim syap tiang ta dai gum kita ki leaders dai ta ki nong yalam pina sai gum kita bot pini isha baka jat beri jungi kan yang rasa nginum yale dah snam nginum yale dah wat dah sti kaman fi nginum yale kita amkwa ngin yale dagi jing dua ngin yale dah ketien ka babet ngin yale dagi kamban wek ki jing sniu kan fi dia yang tahu boleh pen kia ka di jungi dengan ngin em ka jing em ka ba shisha shi dagi ha bakin nok yalam nok sai maki em gum gini ru kam dan tega ka au boleh unum wan se pimot unum maya da se ingi aduk mentau boleh udang yada dang dan tikiri duai dang dan ki bakran ka jing shisha dang dan tigi ba slur shisha bat dia yang tang nong pini bahang nu kan roy kiu bat ublei un syam buram tau dak kemen pi ka dok nun unong ngal ayap sisa nam tau kini ki beri bat kila im sya kana kam tau buram dak kam kan dau thalai ka snam dem Jesus Christ di skap bai ka di video da like da share da subscribe pi wat ngak keren ni jing sisa ti pita soba da like da share kini ban merangi dah terang sisa ban saino ikinong yalam lah da orang panu ki ba im sisa ki ba tiang sisa yu blei bat pini nganong pi bakal perjalanan kan ya sisir pat kan roi nganong pi ka jing dan ka spa ka pau kam dei ka tang kata ka bakalan nganong pi la dan ka spa ka pau ka ni rei ka im ki samla ki yap kloi kan le yu to ka spa ba ki yap kloi ha jing di drop kan le yu ka spa ki yap kloi ka spa kai ki im nuti ki im aurea kan le yu kata rei lada ke im sya ka jing im ka ba hak mo bleu ai ka spa ka ba shisha pat ka ba ki im da ka ba kamai shisha da ba 3 minit kan ofi am ka ba syule ayu ofi de hang ta rong tu perkhat bai ka diga jing kran da ka menta ka buram jong trai ya ro trai